Hello, hello. Ong, phi ong mynta phi don ha shnong? Nga don shnong mynta ha. Phi lei ïoh? Kane ba bang mynta phi shnong. Nga don di sa, ïa sa. Phi trei ne? Ngam trei ne, demi, demi nga la poi di sa ta ka da. Ai, nga la ïoh te kawei ka kam ba trei de, trei ïing. Ban ai wai, te kumno phi trei ne trei re ne? Kumno kamra? Ka ïing, ka saw mala phi? Saw mala? Shu wai ni ba sdang. Shu wai bit ni ba sdang. Tang ka bai trei bit ni mon. Em, shu shim wai bit sdang ka ïing kan. Kan kano shu donkam. Ïa. Shu ïa kut beit te. Bad bai tiar, bad bai trei. Lang lang baroh bad bai tiar bad bai trei ne kat kum ka jingïakut jong ngi ne da da ong ba shu shim ta ka ïing ruh biang. Ha? Hap ïa kynduh sa, hap ïa kynduh sa ban tip ban note kusut ka trei ka ïing. Nga sngew kumba ong 2000 square foot ne kumno ne? 2000 saw mala de biang. Ha? 2000 saw mala de biang. Saw mala. Saw mala ka dei ïing design ne ïing clean ne. Ha? Oh, ka ïing design ne ïing clean ne. Design ne la don kita ka ïing ruh design ngan sa send ïa phi hapoh WhatsApp. Design ne la da nu nu la bos. Ayan poi 40 de, 40, 50 de. Peit ngan send ïa phi WhatsApp mo. Em nga ngam don WhatsApp nga am nga sa. WhatsApp poi phi la poi ïing ma. Ta ka long haba kumta ngin leh kumno ta ka kam de. Ta ap sa nga sa kren sa nga la poi ïing ma. Shinap kat mynta poi ïing kren bit mynta ngin. Ka dang don ti long ta. Ha? Ka dang don ti long. Ta ka long da kren mynta, kren bit mynta ngin da ban ïoh de ban sngewthuh bha. Em, long nga mut ong ki hap tip sha ka dor, hap tip sha ka ïing ki. Namar shu tip kumar, tang pat biang ka dor ni ha ki. Ha jingshisha phi la trei teng ne la tip ong ka dor ban kumno kumno ban kren ban phiah ban ei ei de. Hai. Ha? Te hap tip. Hai. Tip ki da ka ma long ta ki. Hap tip ïa kamra ka ba shu ai teng ai teng ai ai teng ma hap tip sing de. Hap tip ïa. Kamra de, la tip shu, nem na, tip batai re ka biang de ka biang he. Saw mala. Ka heh. La heh. Ta, ha, haba kumta te long phin leh kumno? Leh ni leh ban kylli sha phi u trai. Leh. Oi, oi. Leh kylli sha phi u trai ong katno ai. Te kylli sha phi u trai ong katno ai. Ka dor. Nga la dep kylli, nga la dep kylli trai tang ba ong phi kan pan phi katno hana ong. Lada hana pha pan shuwa ngi, te dei ba sngew hap un sa ai, da sngew hap re un sa ai dor sa ngu ong. Long da dei ba, long da dei ba stu, long ba biang ka dor, trei di kata. Ba ban kren shuwa nga hian shuwa. Ha? Ba ngan kren shuwa, baroh kan. Namar ka lut tang foundation hi. Te dei ïa sa phone nga shi ma. Khein bit mynta hi, khein bit mynta. Khein bit mynta pat la khein la. Kumno? Khet la dei khet ruh la re sem khein. Em. Te ne plan na ka ei, plan na ka ei. Ong plan na ka ei, ka, ong sa ti. Ong narot da kumno, ei, ei da kumno. Narot te 20 beit ong hana. 20 beit, ya? 20 beit. Paya. Ai triple beit. Triple beit ki ring ruh. Te long, ha? Long 20 ne. Ka bot long hap lut hi ma ka ter ka ter bukhai. Katkum ka jingeh kren lada lut da shim lang biang baroh ruh ong biang hana da shu shit thit ti trai tiar ruh biang hana. Nga ka ong tang lap shim tang bai trai namar mynne ka tiar ka kiew ka hiar ni. Da shim tang bai trai dang kham pher re. Itu. Itu tho. Namar ka tiar em teng teng ka kiew, teng teng ka hiar. Dang long tu. Ta phi mynta dang don lynti ong. Don lynti ha. To khein mynta hi pyrshang kumno trai katno lak katno phew. Poi kurol ne poi re ne tip. Em, Ki design te, bun huri hura ki design te. Ani 40 50 bai trei im phi ong tharai. Tip shano. Bai tiar la ka jong. 40 50 lak kein, 40 50 hajar. Oh, nga mut ong 40 50 hajar te. 40 lak kein, 40 lak. Tip ïoh da shi duhnong man de. Lek kumno de duhnong de. Duhnong sino 40 lak, duhnong de. Jadi Te dei ba duhnong pat leh kumno? Duhnong re, duhnong ïa 40 lak. Te kein long shu da dei ba duhnong te ka mut long, ni ka jynjar phi ka duhnong, duhnong ha ngi te. Sim. Jadi ha ka duh da tang ba long. Kumta kein. Plan sanga da, ha, kan. Jadi ba ka shu ïoh nong kan. Long da shu duh nong da kan ong da kawei. Memang hap kein ji itu namar balei. Te kein tu trai ong hana phi hap donkam man rai shi sien rai ong hana. Hap kein ka plan. Kita kawei. Ka plan, te phi don WhatsApp ngan send mynta mynta ruh namar, ka don te ka plan la don katu ka shu ka design ka la katu ka ïing ba da la dep ka long kumto. Ka masa ai ngan number phone paralok iti ma. Ai paralok kumno, ai number paralok haba kren bad phi ruh. Enta kein long send WhatsApp bang tu ta, send. Oh, to sa shu peit shibit ra send ka phone jong phi ka lok phi ruh shibit. Ta, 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 ta. Ai long ta phi leh kumno, long phin shim beit ong. Shim beit, ba biang ka dor. Ngan ïakren sa ka dor, ka ap nga sa kin sha nga plan dor ka kan. Phi lah ban kheiñ. Phi lah ban kheiñ. Eh? Nga ong phi lah ban kheiñ tharai. Lah ban kheiñ tharai. Ta da dei ba duhnong pat long sa leh kumno ta, da dei ba duhnong te ka pisa leh kumno. Jynjar he. Ja ba duhnong ne. Phi hap ban nang ban kheiñ nam duhnong te la kut. Jur na. Ni dia. Dia tu sini. Ta da je, sngap ngan ong nga da dei ba duhnong ka mut long hap leh kham bun ïa nga mo duna ïa phi mo. Ha, ngker ïa ka. Long tu sini, long tem sa plan da ngan peit, da kum sa plan ke. So. Ta kein ong haba kumta sa ha ta ka ïing shu shim het phi ne shim het nga ne. Te ka ong phi shu peit te, phi shu peit dengan yang spray ma nga. Jadi. So. Ha. Ka jingïoh nong ngan sa ïa bynta hadien tu. So. Ha. Long peit katkum ka long nyngkong kan. Long shim pisa sha khyndiat. Ka pynïoh, ïa. Hadien sti, pynïoh sa shim last ka ïa nong. So. Edo. Ïa. To la poi ïing ne. Oh. Ai, nga shu leh prang ïa phi tu. Ha? Nga shu leh prang ïa phi. Ha plait te, ani, haba la leh prang ruh, plait re mo. Namar phi leh prang de nga disin ta ka daw. Ha? Ta da leh, ta da plait biang ong na plait de. I jitu re de phi. Ha?